Hinin kasngi Lyngba ka We Ring the Bell campaign bala penlong da ka Bethany Society Pramer da ka jingkershan pisa ka Jan Vikas Samiti Varanasi kala penlong ka jingpen Pynngewthuh pai ba ni ka awareness campaign ha ka baya day bat ka hockey breu badon jing Duna ha ki Dkhot men baki day ban yo kentup nadu ka puli puthi ka koi ka khia ka kam ka jam ka jingdon benta ha ka imlang salang kumju ru ban penkup bor yaki haka jingelang bala penlong ha indoor holat thalabo jawai ka kong wan bat na ka Bethany Society kalaong bana kalian katranat sorkar badai pet yiki badon jingduna kadai ban shim jingkit kli da ka bapri ki lat kilinti bakin yo banta ha kiskul hasor ni hanong kendong kentup kiskul sorkar ni kiskul shimen haka ni kasngi la yo ka jingkran Pynngewthuh na u Elsing u district coordinator SSA West Giant Hills district na ka Mansuk Office Assistant District Social Welfare bat kiway kibaya day katkum katanat tre kam jengki. Hadian ka jingalang ladon ru ka rally na community hall at Thalabo sayaw themme harengkat ki plakat. Ki Monday le nanpa yang na bunsian jo ang kinye ki hikai ne bha. Tip ki uhikai. Amka da bunsian chak tempat ki haki enrollment bha ang ki wa nye ki u area kata gejing hikai. Ndrai na gending ke sorkar da perchan gikat wa ye bala man la school u am ya kini special educator dan Lyngba ki training kuatnya wakiat na kalian yang kini ki SSA office muda ki ya kini ki training ya kini ki general teachers nang ye ki u ya kata good quality of education for children with disability but hakajo ko le hakajo ko ambai sang gani ko Lyngba gani program hakajo ko le fokus ki ya kini ki SMC dan kini ki school management committee wa UA ki ya galat keliti na benda kini ki parents yang ki children with disability ya uman member ha ke SMC nang wa Lyngba gani ke SMC